Shubor nakaslem jong unongsan hima. President ke Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent Pala ulaong bakajingwan penyaso kilaingot kinongelam nakaseng NPP, BJP bat VPP kade hadian bakilaya trelang bat kaseng nadu ke MP election bat ki idon jingkerman ru bakaseng Congress kan le bha hagini ki election banwan ulaong ru bah hagajing kun election shiteng samoy hagam bigre ka Congress ka khamwan shakmat hagajing klan Hendrei ulaban rap baka NPP namar baka deka seng ke basensyar kalapen mi ishibun ke jingarap hakaliang gajishna surok bat kiwe. Shushu ulaong baka election MDC kan long ha ubnai rempang arja arpesan kumta ka seng kalapen krep ha bat na ki arpakanai tadi ki seat na East Khasi Hills ka seng kala de banjir arpulai ngot ki kertong. Nongkong nong syap na penpau kecil semua IP ba pilawan mentah kedai kesengi ke ba singotenat ba ki babon na ki perlok napa ki konstitusi West Khasi Hills ba ni kiwi kesi ke la jon ba ni hang ni apa NPCC ke jing jon jongki sibenta ke we ba naru MP election ke la tre ba ni bat ke ba ar ki la i don jikermen ba ke Congress kan le ba ki election ki banwan nadang suan napa Garo Hills na i apa Garo Hills so mencuai ki ong ke Congress ke ba election kan long ke balai dari kumalong mentah borok bat ki press bat ki reporters ki babon ngai kendu hangte ki ong em ta ka Congress ka poi syakmat lani kumalong mentah kala long ka triangular ka jing ya contest long triangular ndrei hajo upor ba kam syakmat hide ka Congress na mentah ka by election kam bigre ndrei na margani ka sarkar ka don ka bor kila sedang pendon kam ka government machineries kila aitin ki aipisa ki sanction ki surok kini ki por tengam tip kalong bunuh andre haba ngapet ke kalong mentah di ki hajar ki NPP ki TMC ki join biang se Congress apor bangalik ngala aten ke di ki totally ki meeting hante na i ba kadon ki jing sansit kadon ki jing sangai kumju hang ni apa Khasi Hills ro na mentah ka election ka banwan kini ki MDC election na kermen ba election kan salong ho banai February kumbah ki baun ki baong la dam don ka delimitation le nim don ka amendment of the 6th schedule collection kan long hopanai February tela daga don collection long kan long hopanai February ni long ki bala kre la prepare kamtam he East Khasi Hills la ka ap kondaisit ni layo kumbah arpo lay up samut ki candidates ki ba more or less ni la finalize ki candidate jongi kita ki sit ki ba ngimpat finalize namar ki bon ki ba yakini ni na page ma ban ngidang upload kiwe ki position ni lede kumno ki I ticket kumno kenang bangi ro ngin I ticket namar kadon ke change ki konstitusi katu kani kadon ke addition lene kadon ke subsection ya ki snong ki babon konstitusi kata ngidang up dei ni lalong belakre ni lalong prepare na ta election MDC ro dei habang apik kum bagalong mentang Alex from senen ngalawan seri boy ki pun ki bejon bat ni hari boy ngawan ke West Khasi Hills menekani ngawan ke Giant Hills na iba kadon ge ching songsit na mta ka Congress kibriu kelas no to ba haba ka Congress ka telot ka jej bendriu ka telot ka kamai ge je ka telot ke imlang ka salang ka telot ka law order ka telot haba Congress ka don ka bor ka pejut ye ka borok ka pej ye ki barit ka pej ye ki ba ruspa ka pej ye ki betuk ka pej ye ki nyam ba per te ka don ge jing ye telilang ka don ge jing so to jumut ndre haba Congress pat ka telot kumbagalong menta ni telot te kibiru kisnyo dio kisnyo du jingkermen kata ki five yang kibiru se Congress na kermen ka Congress kumbagalong ta ki election ki bladet nila le ba halejan borok ki state nila ban yo ruling hendre nila le ba menta Maharashtra ro kermen ni le ba Jharkhand ni le ba kermen megi nong song snong jong kerilung kasi jantia jengi election ke banban ke ban perkat ba ngin sedang na po Giant Hills ngin sedang na Khasi Hills ngin sedang na Meghalaya banlong kum kanongsa nuksa ya ki babon hapo India barbor ka Congress ke ka parti ke be ki jait bendru berik kamtam ki rilong kasi jantia bat karo jongi kemen ki brukin phai yang sengi ngin pek ya ka jingduna jongi ni leni itai leni kimnem pek ya ka jing pet jong kini ki blalek andre kin pek ya ka future ki ngakarpat ki samla ki depan soto bah ki pet ki berin kadon ke skop ki betmai Garo Hills kalau mentah bat hani hang ngiro ki babon ki kandidat pengi ai tiket mentah ni ai ki betmai ni ai ki beru ki ba tresitom ya kermen ba ki nong terbot kin phai biang se Congress kini ki por ki ban bat beli bon po West Khasi Hills North West Shillong
West Long ki bobon ba join ki na pa West Long ki bon ki don badon bat ka NPP ki don badon bat ka UDP ki don badon bat BJP ro ki join lang mata ki bon ni claim organize si bon na mar ba ka hall ka barit ni ka organize tang ka to kan ni but kin sele nda ki la biang ka organization ha pa block ngin pentmai ka block lakin sungin sawan biang te min sa le da kam he kata ka sing tumu jongi How many joined today? ngam don record na try ka hol gade aspa kanyam aspa tam te don ba shabaro te ni khot ki ni on ki ban lam ru tangkat kum ka capacity jang ka hol but kata ki sut ko chani thank you please Yung mga ba manong today ki kadang kata question ba MLA kamati usir ngwan mas kongres ngam tip UMLA tumu kum no tang ba ki ba ya kendo bat nga ki leaders ki ba don hapo kongres menchua kilit ke TMC mentai ke ban pai biang te honestly hi ba por be kendo bat nga te ki ban tangki hi te karmen ba ki bawan hinga trayo ki la don ki je keren nga ngam tip tang ba ki bawon hi bawan ki ong ba kambot mi la kalong kat balong ki kwa ban pai biang cha kongres ki leaders ki ba sai kersan bai kongres hi tendre man kini gilit ba Charles teman-teman nga try ki iba ka TMC kam posisi kin ban pai biang ki don ki napdeng jong ki baong ba ki ready ban election ro la dari ai tiket ringi on ki ba ya ki tiket kan serai ka block sa join chua nda kala join in sa pe kalong pumno jing sha ki de ban join ta ka sngi ki jing keren nda imat ba ka don candidate jong ka TMC ham te ha Garo Hills yo ki sha kan hit na pa Garo Hills nang te ne sha kan hit na Bengal ne ngam tip te yo ki up ta ki ong in le den ka khat lai ti le ka join man ki join man ta la sha join ro kan le ka shong ki thank you